Ka St. Anne's Parish mau tawar kala penlong ya ka procession Maria haka arpusan tarik jemang arhajar arpusan ubadai ubenai joka Maria ka kemi uji Yesus Kris. La penlong ya kini ka jingat procession hasi umsi umpling. Hakani ka singi upadar kit boklang melim umlong SDS ulapan menta ya ka mas bekut haka jingdan rengkat upadar Ambrose Lamin SDS Parish Priest ka mau tawar padar Benny SDS ki brodar ki sister bat ki pai riungin. Habasam ya ketin ublay haka por mas bekut upadar kitbok ula pensya ya ka jingmut Kristan. Ula ong bakatin Kristan kawan na katin Greek kabalapan ya so artli ki kentin. Christ kabamut balapan sle bat yan kadai barit kabamut ngilong ki balapan sle barit ni Kris barit. Baru kun baru mensimbaku. Kajing ai jong trai jong iu Yesus Kris, kajing i jong blai, lembar kajing slog jong mensimbaku, kindan ringkat bat pi baro. Kublai shiburi pada Rangba, pada Ambrose, kumjuri pada Michelmon, pada Sendrop, kiblah pediang, pada Purom yanga, pada Korsmo bahayanga, syagani kejaka, syagani kelempung, ban kenya ban kriam, ya kejing kenya, kebakhui kebakentang, ban penlongdok penlong senang, yau blai, hakani keduan kedupat, bapi kipa jong blai penyok, banya besar, banya bam, banya sam. Kani singi utrai la ya ke bah nreu jong kasi kani singi utrai ke bah nreu jong ke por paskha ko men ko para kani singi khot ke wer yangai pi wei bani pusan pen jimut halor jong ke jing ai jong blai yangai pi ya ke jing su manubam kwa jing su manubam wat jing su Henry bala ban ai ya ke jingsuk bapura padai tang blai kani ke Eucharis kebangi kenyangi kriam mentagasngi kedai kelat bama pi baro pila ban ya yo jingsuk tetungin pai sho blai shwa bangin ya chaprang ha ke jing kenya jing kriam yin ngosi shwa ya laki jong kilat kitam kiduna kirengkang ki palat kiba mangi hak jing tlat breu ngi pen sngosi ya blai ngi pen sngosi ya ki para breu ban ngi pen sngosi ru ya lade to gine puson sipor kmiet ya la ka jong ka men sim
nga phla how play buran bo baro bara phi ko men ko para manale pop shibun e da ki jing perkhat pada ki tin da ki kam pada ki jingle klet da ki jingle palat jonga da ki jingle palat jonga da ki jingle palat bakrau e jonga namar katang kerpa di kamaria bakhoi kabya isa kathei soti ya ki angel bat ki riu khoi baria phi ko men ko para banduai na kabenta jonga how try ublay jongi ublay baran bo baro ni sneingi menala mabli ki pop ki sang jongi baro unya lamingi sha ke jing embam jukun Ha kata kapor uji sulong halaki senran lada unu iyanga unsu magak tien jonga baruk pa jenga uni u bangin yawan syauta bagin syong ne badu utau pam iyanga sumari kik tien ke jonga bakak tien ke ba pios ngau kam long ke jonga rei ke chok pa ubala phaya nga ya kini ki ai ngale thu ha phi kat ba ngadang don bhat phi en rei unong pentungen umen sim bakhu yau ba ok pa un sa pha ka teng jonga un sahikaya pina dong sha dong barun sa bagan mau happy ya kata baro kabang alaya tua pi ya ka jing suk ngai bat kai no bat pi ya ka jing su chong ngai happy ngai ka happy om kumbai ka pertai Wan syaban pen kuslai ke donur ke chompi lemne syabakin syaptin pilayos ngau bangalai tuapi ngan lai no henry ngan sawan biang syapi lada pilai yanga penjin la sokmen nabar ngalalai chaupa nabau paulong kam krabun yanga bad benta ngale tuapi Hashwa bakanjia kenang banda kawanjia pendungai a gospel jong try o Augustine bakhoi balong bishop unong tho bastan uyathu usneng ukram yang iwam don artli ki jok ki por ki jongi kawe kabahang ne perthai kabamenta kawe pat shaka beneng shaka lawe ringkat bat ublay uang Tikat bangi dang im ha ka perthai ngi ha ban praktis persyang bah kenang ba ngindup sani andang i poi sya beneng wong ha beneng ton tang ka jingero tikat ba pidang im ha ka perthai ken ma ban persyang ban yero yo blai nyong lang iro imi ku jisu so badan si paungut nyero imi ku jisu Nyero imi ko Jisu. Haleluya. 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 Kenmau yaki kentin sneng krau jong Augustine bakhoi maka kentin haleluya kandai ka ktiana beneng.
Bapi pin saya ro yo play te persyang lupa menta. Ngidon ha ka ayom Paskah, ka ayom haleluya. Kangis kem ba kani ka ayom ka pen ken mau yang ayapi ya ka jing iet ba krau jong ublay yang ni. Bar ka ktin ka bangina yo sngo menta baro ki lai teli ki jing puli ki yalam ki rap yang i bangin puson halor kita ke jing maya ke jing long bamenta bat ke jing long lawai ke jing puli ke ba yo sngo na ki kam ki jong ki apostol la ya thu khana yang i syapang ka nong ba Antiok pitip ka eiga ka ba kham kerpang syapang ka ding nong ba lara piklet ke ege pimdai man klet ikani wadai hakani ke snong ka kintin kristan kami nengkong kristan lakhot ye kita ginong bo jong kristan dai hakani ke nong ba Antiok mat kamada yu kristan na kebenta ka jong ila se ngimut bai badai tang kitu ki ba ngej hau kris Henry lagi ngam jeliu sya ke jingmut masisya jong kani ke kentin kristan ne Kristian kami na ke kentin Greek kabadan artli ki jingnya sosno lang jong ki kentin Kris bat ian kabamut u Kris Mesaya lani ki balapensle bat ian kabamut little ne ki barid tika kintin kristan kadon ya katelong sya ka jingmut ki bala pensle ki ba khamret ki kris ki baret tia kani kesngi ko men ko para lapen kan ma yang ai pi ya ka jinglong kris baret jonga jong pi ka jinglong bala pensle jonga jong pi ba khamret ba ha ka kerdan ban yanu jor bat ka jong u kris Henry hakani kesnong menta kesnging yo sngo ladon kejing yakin it kin ad kejing hikai bakla sngo sipa hadin balapun bah kita ki kristan ki blakhad ladi kristan ladon ki bah hikai bakla persya ya kejing hikai jong kris persya ya kejing hikai jong ki khat arngot ki apostol balas ngaudai badai bandon menu-menu belek syapok Jerusalem banwan ra ya kejing hikai basisha Henry ki apostol ki phada ki breu Barsabas baru Silas banwan ban hikai bha ladangi penya dai dur ya kene kejing pule ka baningkong bat kejing im jongi bamenta ngatharai penya menjur bat nga bandong ba kejing im jongi ru pun bha kilat kiba ya lamba kelayangi nila banjer kerteng bon ha la bandai kamensim lalot jong la jong kamensim raspa jong la jong kala bandai kamensim sarong jong la jong kala kila bandai ki parolok ki parajor ki bangidon ne kala bandai ka pla ka jongi bangi thap ya ki mobile kindon long kaktin jublai na pedeng jongki ki bahikai bakla ke kita ki bana pedeng na po jongi ki bahikai bakla yangi ke kita pusan bat penajing mut panbor play bapin wat ya kita ki lat jing bakla lat jing hikai bakla ya pi bapin la ban penbet kenang ba pin sajam sya ke jing pule ka baar ka bailam yangi sya ke nong ba kabathmai ka Jerusalem kabadon ya ki khnong kirishot khat artli ka kerteng jong ki apostol kabadon ya ki dwar ki jingkhang ba nasabngi syamingi nang nasatei shathi banpen i ba kapdiang ya baro lai tli ki jingkhang kabadon ya ki kerteng jong ki khat artli ki jat Israel hatu mangingi kwane ambon yo bentah kata kap jaga kaba kam itenat bania ki sapphire ki kristal hatu ngi kwane ambon yo bentah kita hatu ngi kwane ambon hakawai kesni ngin shong bam kwai bat ublei
hatongi kuan em ban yo mat ya ke jing suk beneng ngi haban rai menta kat bang ngidang don kumbong yu Agustin bakut persyang lupa menta ya ke ai ke bapi kwa ban salong ha kalawai ke menwai kaktin jong play ke ba ai jing im kasneng ke krau ke khot ke wer yang ai pi ko men ko para kham tam lei ke gospel ke bang liyo snow kapapin kan mau ya ke jing don pat jong blay bat ngi kat pang gidang don mentah ni u Chris u ai ku blay man pen kre ya ke jing kiau jong u shabeneng mentah ke sngi wai ku blay henry shwa ban ai ku blay u ai ke om tang ke jing ku blay henry u ai ke jing ai ladang alek saying ki parlok perjono kublai si kha basuk kinon rkhie ya phi kinon kublai sibon henry da phi lek bat ijin ai yong piong si kha basuk pinwan ra ka jing ko sam rkhie ka bakham he namar balai ka jing ai jong phi ka jing ai kublai jong phi ka don bat ka jin ai layo i ti kung ta yim nei ban snu thu bakla ya ke jing ai jing suk jong blai mata ka si wong ke jing suk nga ai ya phi ke jing suk jong nga hi nga ai ya phi ke jing suk nga ai ya phi ke jing suk jong nga hi nga ai ya phi kani ke jing suk kani ke kintin kapan ken mau yang ai phi ya ke gospel jong Matthews landong bakhat wei di khat arpo pra wan shanga ma phi baro ki bakhya jing ki basitom ngan penja that ya phi kajin ai ka badon ya ka jing ta kajin ai ka bapen kelna bakat ba pidang im ha kan ni sna perte dang jinja dang sosat dang syem ki jing pensoy dang syem ki jing hikai bakla hangta ublei udon
kiu shame kotrai rengkat bar kini kijing terwaknya ba kumba anda habalapen kun da kijing snei jong me en penlong yang ik bobidor na gebenta ki sakramen jong kijing i bakrau bor jong me da ukre sutrai jong i utrai undan rengkat bat pi kintiu ya laki donu kintiu ya kisha utrai tungin yai ngo yau trai u blei jongi Shisha kalong kabashong hok bat kabadai kadai ti jongi bat kajeng pen em yangi haki por baroban yaro yami ko kenran henrei kam tam hakane kapor ban yaro pendan buram shushu yami nama ya ukre sukhun lang berat pas kha jongi laknya Namarda kebau terwayak la kajong kamen ulapen Da shisha melong ubakhoy ko try bakadai hok babaro ki baminataw kinyaro yami namarling bau kun jong meu try jong yu Jesus Christ da kabod bakajing tray jong men sem bakhoy me ai jing im ban me pen khot pen kentang ya ki ei baro ban memju sange ban lum halade laupat khnang ban ado bami hado basep kasngi enterwai ka knya ka khrem bakhoy sha ka kerteng jong me Namar kata ko trai kirpar ret yami ba da ujo mensim men snob hawan pen ko jikini kijin ai ki bangilawan ra ba en pen kentang yaki ba kin klalong kamet bat kesnam jong kuon jong mi utrai jongi u Jesus Christ namar ma uhi hakamet belai ti no yu ula shim yau ku Bada kaba aingo yami, ula dwai kerku, ula kedia, ula ai halaki sendran uam. To shimba to bam, nakane pi baro, namar kane kalong kamet jonga, ya kaban aiti, nakabenta. Jong pi ha gejok rukam analala yabam ula shim ya kuri bada kaba aingo yami ula dwai kerku ula ai halaki sendran uam to shimbar to di nakani pi baro namar kani kalong ka kuri jong kasnam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukon ya kaban pen mi na kabenta jong pi Bana kabenta ki babun, ya kaban map ya ki pom, tole ya kani ban ken mau yanga.
Kajing maya jong kajing Wahai Opa jong iubane Kanong kabakut Kagetem jong me Kanwan kahima jong me Kanong kamon jong me Aga kendo kumbahap ne O ayangi mentag jengban jongi Kabalakasni Batomak yangi yakireng kang jongi Kumbangi mugima Yaki bales niu yangi Batwat yalam yangi Shaka jing pensyai Henreko penlayangi Nakabasni Hakmiu kolang brot jong blay Hakmiu bakit no yaki pop kisang jong kapertay Sukitu ik blakot siya kajing kawai jong uko ng brot Putra
Hadian kemas berkut ladon ke program ban pediang sengobha ya ke Sister Angela Pawa VSDB bat Sister Alvaraka Kharkongor VSDB ki ban shimti ya ke kamban syakri ya ki pat ublai hakani ke shnong. Hakan op hai sengi ki pat runget kila sedang ya ke procession ban ya ro ya utrai Jisu bat ban penburom ya ke Maria ke kemi jongu bat kanong arab ki Kristan. Kadon Bosco ban ke lapen pu bat pensyongshit ya ke procession da ke jingput jingtem bat hiang jongka. Lapan kot ya kini kesengi bakrau da kajing mani ya ke sakramen berkut. Oh Maria ko ko tuki jongle ben ta ji no ko bentara ko ta siapsi amin Ublay ko Maria kapag sa sinay Shai Batala Chikun Katwe You Brio Ban Kuntai Tiap Maria sensitif apalagi buat perturang kedua dua baru. Hari kecil yang terpaut dengan ini. Pan ai keput kepur, alur semua beri kepada kita. Kita lakukan selalu di sementara di sini. Ai inilah orang berikut dari kita kerja dan kita nyanyi dan kita Maria betul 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 Kemarin aku ketemu dengan
Kita berjaya amin. Enjero sungguh man lakapor kaburam hauk pamru kun unsi mukui enjero penan buram man lakapor kaburam hauk pamru kun unsi mukui enjero sungguh man lakapor kaburam hauk pamru kun unsi mukui Niyong lang yero emi ku Jisu, isongu emi ku Jisu, iye emi ku Jisu, iati emi ku Jisu, melong mublai jungi ku Jisu, melong kenra jungi ku Jisu, melong nopedim jungi ku Jisu, melong nopengkia jungi ku Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ini orang lang miro yang ku Jisu, ni yang ku Jisu, ni pendon buram yang ku Jisu, kublai shibon ku Jisu. Nilayat saudang kani kasnong umplin, bat nilara yang kamaria kakme jong kajing kerban, bat ni baro kibayat mentagasni, nimdon dan kumuai pat haga donut haga jimut jing berkat jengi
Henry tang kawai ka jingkermen ha ka donut jongi namar bangidon ya imei ha ka arpau tarik jong ubanai Jun arhajar arpau ukpa bakhut upo Francis ula penrung ya kane ka weipat ka kerteng jong kamaria ha ka litani ka bangi duai man lakasngi kata kadai kamaria ka keme jong ka jingkermen don ru sa ka weipat ka jing duai ka bangi ya duai man lakapor kata kadai ka jing duai khublei kusim ku kme ku jing isen ai ku jing im ku jing tiang bat ku jing kermen jongi habangi pet saudong man lagasni hayeng hasem hasnong hatau haka imlang kasalang ngiyo i badon om tang ka jing sup ka jing kemen ka jing kermen Henry donru kajing khuslai kajing snau diau kajing pang kajing shitom kajing do jing kermen kathma kajing ya snam kajing syaban ben ya ki batlot bor kham tam kajing do jing kermen kawan kha ha kajing mut jing perkhat jongi om tang ki me ki pa ki badu jing kermen ya lagi jonggi khun ya lagi jing im ya la ka yeng kasem ki kena samla ki do jingkermen ni ki kena barit ki do jingkermen bun sin habang adon haskul ki ong yang sister nga tengah lodo jingkermen nganom la araban tho exam mentagas ni bun sin nga ya kendo ya ki kena samla ki doong ni lado jingkermen Nakata-kada ukpabakho yupo Francis ulapo yakaneka litani yakaneka kerteng jong kamaria hakaneka litani bangin khot yaka kakme jong ka jingkermen Paulus apostol bakhuj haki Kristan sharum ulat ho kune kalenong kabasan kadkhot kabasan uang kajinget bat kajingkermen kan ompen babi yangi Ukpa bakhuj upo Francis ula ong shushu haka khubor jong u haba u ay ka khubor jubili jong u ong kumni ka jingkermen kadai ka jingai snobha ka ba one bet na ublei ubayarap yani banthom ya ki jinge da ka jinget bat ka jingkermen Kuhanman ku para bait tungin ya pet hagan ni kapor arlay tili ki pon syapang kamaria ka kemi jong ka jingkermen kamaria ka benengkong ngin pet kamaria ka im batmai kalong ka im jong ka jingkermen haki kitab Genesis kelenong baar likhot bapra ublay ulakren ulayat bat kibriu ulabu ulathawi kibriu bat ulabu haka paradise haka kper Eden bat day hangni bagi sup bagi kemen kerhai kibriu wa Adam bat kaim kisyong sup nang tangin sayo ipat haki kitab Genesis biang kelenong kebalai ka dekhot benengkong khat kendai wong kaim ka Adam kaim badu Adam ka kikme kikpa temen jongi kilahap bat kila kelon hakapot nakaneka kper Aden nakaneka paradise ba ublay ulabu kilahap hakapot kila kelon hakapot bat nang tangin yo i baka ne ka jing kelan jong wadam bat kaim kalapen ya klat ya ka jing ya dai ka bajantam jong ubriu bat ublay bat dai hangne balakhang ya ka beneng namar ka jing kelan jong ki patemen jongi wadam bat kaim lakhang ya ka jing ai beneng kaperthei kaladap da ka jingdum da ka pop da ka sang da ka jing jenjar da ka jing khuslai da ka thma da ka jing ya snam da ka jing do jing kermen latap ya ukhun benriu baro kawai ubriu ula shet kala ya ka jing i jong ublei hak per Eden
Wat la hadu katne ubreu ula shet kelaya ublei. Wat la da hadu katne ubreu kumbawang hakakten pareng ula bitri ya ke jing e jong ublei. Henrei ublei udang ai ya kahin ni ong hakakten pareng kaklu ne kahin kata kadai haka kitab Genesis kalenong kabalai khastan ublei ong. Ya upsen ngan bu ya ka jingi ya shun hapdeng jong me bat ka kan thei hapdeng usambai jong me bat usambai jong ka kan thei bat une un yu roi ya ka khle jong me ublei ul ai hin lupa ba utrai jisu un salong uta uban yu roi ya uksoi ya ukrei ya upsen ya unong shun jongi. Enjero besungu man lakapol, enjero badan berom man lakapol, enjero besungu man lakapol. Ka berom hong pau le kun man sim koin.